An kran yang ni gawai ka jisha bun na ngi ki priu dai ni so khan ma ban ong ni nga dai nga ithu yu ta nga ithu yu ta yu tau long he long han mo kham tam le ki badan ba hieng long he long han ni nga dai u para jong tau officer pata para jong tau long he long han ha san hima sima mo ne u MLE ne u mo kat badai de ki het sarkar sum tak na ate ban ithu bang idan jing dai banyak syandur lang banyak mo pantan iba dan gajinya day ringa keli fi katno na fi pat kiba slow khan bandan gajinya day bauta ubakrau tam utau bah khli tam jong kani ka universe ne joka slap perthai joka breng barok khan kat nongot na fi kiba slow khan kat nongot na fi kebadan kata gajinya day kaba shisha bau tau blai ba khrau tam rau ipi kala ka bomot no sedang no ban so khan ba pi dei khun jong blai ba hanan pi so khan ba pi dan utau pa ba hana pi dan ka jing dai la pi dan sha ka jing dai ka jing duai kaba jan ka jing puli ki jong blai ka jing po ko ngu am pi so khan pi ani ngadan ka jing dai kat ba khrau tam juga pertanyaan tahu bak tahu yang apa kan. Jadi im takkan sedan ka jingkelah ka jingim jepi. Jadi sedan ka jingkeman ka donut. Rai pun sin. Kalau dah kampung. Dan nama tak buram jam turai. Ya roh turai.